Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordan mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kathan war jentia, kada kathan, kababun belai kijaka jengok kai perthai, kiba itanan, bat kiba kring hadu katata, ya kinong jengok kai perthai, om tang nala jongkari nre wat nabari. Kawai na kijaka jengok kai perthai, bala plia thamai kathan war jentia, kabadan hajan kakshat no kawang, sharum jokasnong sat pator, bat kasnong terang belang. Kabadai kijaka jengok kurling do, ya kabala plia pat ba do, menteri ke sorkar jila ba lakmen remboy, ubalong ru MLA jong ka Amlarem constituency. Hakini kesengi la sakilang da general secretary jong ka elaka Sat Pator uba supporter po Kernu. UMDC Barem uba lam di Bok Sumer u doloi ka elaka Sat Pator uba Daman Lakasyang u advisor jong ka elaka Sat Pator uba Coleman po Asna u kunyi jong ka Kor Lingdo uba Rajib Lingdo bat kiwe-kiwe. Kithau ki miat kithau ki rum kithau ki ya to ya shem jing to ka bel to kithau chimidar bel to kithau ki kur te shem jing to develop ti ke liang ka ya to bag tourism di liang sektor I dai to dai ki na ka sai tine dai ka sai tinon dai ka shon ka river beach sepo sadwar dai ka kran pubon dai kala ka soy ka sem kishem dai kiliki lu shme shbeu kijing ai prai kichukring ta onang ye ka ai ke penman ha to develop to kathau to barbor to aman kathau kechong kichmidar man ya kichisatho ta anar pa sarkar ya ka barbor ele ya ka to ya to bjudar ya to bitrai thau tang re Shiphu keluaran puilak dep sanction spot nong pedeng ha bentak ka thau ai ka thau ko no klai pedeng do ti kontraktor tu cheni sa ka skim da mai no non ikrang shuri ne do arja khat pra dep sanction ha chu ne do kliki to restaurant chan dep ta sanction ha ki serok re do kat ne ne ki daw ki jing thot ha ka thau kat ne dang sa da mai kan nong ka thau ka chutai no jarain hak le ka website amenities ha achi thot hai thau abha tan di so le lat thang buli chan lat chuplem de man ka to ha nya ukwa tam ha develop I de mai krang suri ka nya develop ne do man so man nong kong ha do kat ne no charmang spui klur tam ha ka nya ha chu develop cha ha ka tourism tile ta akam ka nya khilang akam ya ka jing ai sulang tang ka tourism to ya ka aja to te kai kimi chat khi ki maria man ka popcorn sia din coba ke tourism to ya ka sustainable tourism ong to ka return ka man ka man ka por tang van to te ka le tang leng ba ka jing khi ka chong dang je te nya kan tu ha kam tam ha rajib uda lom kana ka bu han man kana ka ai ka jing tie ka srok ka ship haman ga shop toy ka juliation mang shop toy ta kam chilum ke bu sarkar beroi kat ne ka sarkar lang ba ka new development bank the shibel ke project ki age pengat di kudeng ha si push plan kan ke project age pengat ta a fokut ka kai on ni penbiang kanang mi age penbiang tang ka aga akam to I ti de ka elaka di ne lang bau pa deloi to chukun tu ke athau abhau haman ge jen sor kan soi kai ong lan ti lan speak ai akam to kai kini achnong ki rechnong ki ran chnong di ne do sat pator ka amlanai ka absor hong ka trang blang ka amtra ka amlanti ka naga rem siap hakanya judi connection tine session kate to ka min medi connection tine session kena thau do ko ban van chukhang ka tahati ba I kan ne to ka akam tam hajap emlang bero te tin ka poraj kwan shebel
kai u nong selamat bakai jupro mana selamat ba u idea u hakikam kaya jala ju ajeng mot haki hundarel ta kantung I haj ai yaisha baju kata ka ma kance baju hitlemen hakanya cukan toy ta ai kuble hak diki man mai man pa hak diki psi kin sel jong kurang dok bro kami ha ai kin yakrelang bunyau ta kerman skema bagana ka kam to cuman ka seiso wa kan to kasin ka nongkong ke ni kai kine ki ong ki le dika ong bit ka sedang diki try ta da sedang da shingi mujus bara cerah yang ngai cuman uso tang kai ona ye to ja akam yak rilang tekentung dar bar chnong tramblang sapetor jakram lang ha develop hakini ai bro te kai ong kepisah terus ma to tekaduna pisah terus ke bau ki project report pechini kanya kanang bala le ya tinya yak le di sanction tit kong siang si charngu project hook